Khublei ïa phi baroh. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Bad lada phi dang long kiba thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel na Lyngwiar Dpei u Longshuwa. Khublei shibun. Te kane ka kynti kaba mynta ngi wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ki phawar u Aesop shaphang u suri bad ka tring. Shisien la don uwei u suri uba jlaw nguid. U la ïoh ban bam ïa kawei ka shyieng doh bad u la nguid ïa ka klak bad ka la sahkut ha ryndang. U la pyrshang ban leh kumno kumno ruh, um shym la lah shuh ban sei ïa ka. U la pyrshang ban deng da ka snieh jong ki ksih kumba ong ki briew, kata ruh kam treikam. U la pyrshang ban deng da ka snieh khla kumba ong ki briew, kata ruh kam shym la treikam ïa u. Ha kaba khatduh u la tyrwa da ka buskit kaba 50 tyngka, kat kiba lah ban sei ïa kata ka shyieng doh na ki pdot jong u. Te kata ka jingtyrwa la wan ka tring, bad ka tring ka la pynsuh ïa la ka khlieh sha ka pdot jong u suri bad ka la sei ïa kata ka shyieng. Bad hadien ba ka la dep sei, ka la ong, "Am ka bainong." Hynrei uta u suri u la phai ktien ïa ka, "Am ha, lai thaw na ka ïap ba ngan da ktha ïa ka khlieh jong pha. Haba nga la pynlait da kaba suk ba pynsei la ka khlieh na ka tyngam jong nga, kata ka la biang ka bainong ïa pha." Ka jingsneng. U khlem raiñ u haram ïa kiba la leh bha ïa u.